Kublay pibaro mangi na ka fabulous family store lambar kinong sengkam ki rio Kynthei ki jungi na kani ka jila ka jungi ki ba ju ya bu stall ba ka fabulous family store ka bangi jo akar tengru ka ta ka Shillong local fair par kala zang na du man ta sngi ka bade ka hinru tarik hadu ship ho tarik ka dei san sngi te na du man ta ka sngi ka si Tuesday Wednesday Thursday Friday but Saturday te kini ki nong sengkam ro kini ki rio Kynthei jungi mo ki ba trai shitam ki ba wan man la ubnai ban bo yela ki tiar ban pen I ki sap ni dan hadu sau po san post stall but na du ka yo di sentiu ka bam kini ki jindeng ki Kynthei ki jan ki nep ru baro te ki nong sengkam ki dan ban ong I e phi ru ma Te nga bo kini ki anti tarnish jewelry ki jingdeng ki bom khuitrong nga bo ye kini ki jan khilong but ki tiar khilong Hello, I'm selling khasi dharas and we are giving 60% off. Naka store janga phila banyo ki handmade jewelry, kum ki rings, bracelet, ki necklaces. Next store janga phila banyo ki handmade candles but ki we ki jan rukum chu Nakastol jonga pila banyo ki result ki jan samdhara ki muffler ki shawl. Jungi Kadika collection store, you can have gift items and also stationaries. te ki ang bon kini ki nong sengkam ki rio Kynthei jungi na ma ba ki dang dan ki customer ro te kimla ban wan ban le ha kani ka real te ngi ker pat lo de phi baro khan ba phin ya wan se kani ka local fair mo ha ba kini ki rio Kynthei sa shisian ki jungi ki wan ban seng ya kani ka yo ro te ngi ker pat de phi ngi nya kan du hang ne all saints hall so wan ye ki to ki bala ju ya wan na ka por se ka por khublei shi bon ya ka jingker san ka jong phi pa di ki to ki bam pat ju wan so bha ban wan banya shim ben talang bat ni ha ka ni ka local fair khublei shi bon